Kah Nyautrep Youth Council hagasing palay kala dawa yak sarkar jela bandom thop bha yak kreteng jong ki poiwir ki bawan na Manipur na marga jinglong jingman hagajela Manipur kebaladan hapedeng gajinga kanat war snam la palat khat nyau benai. U Presiden ke HYC ba Roy Kupar Senrem hagador khas belapha sya Deputy Commissioner ke East Khas Hills ke Kong RM Kurba. Ula dawa ya sarkar ban pelong ya survey ban bu thop ya jingdon ki nongsang snong basa apo ke Shillong Containment Board ban pendu ya jing itu ki committee council baki ya thau bian. Ulong bakum ka seng ka sngo dei ban bu jingtho ya kaya kayang jing petwir ban lum kerteng dagi board district barki bor bade khmi tat hado dalawan biang ka syongsuk syongsan ha jela Manipur. Ulong bakiladon katto kani gi jaka ki bahap apo ka Shillong Containment Board kila kelalong kum ki ketem juki kambaman kum ka jingkhai bat penya yo drugs apo sor baru ka ketem ya ki mender ban wan syak jela. Ni mentang sengi ni apo DC office penting syang idon meeting bedi ni apo ko appointment bedi DC be tangamar be DC mdon be idon meeting ni la yo bedi keduni DC di baro ni walang keluar ki art li kimat kamat ke beningkong kedai habede be jingbu jingken ni ke jingbu jingtip ya ki briu ki bawan rung napo Manipur hadin ke tu ke jingja jingkulmar tempo Manipur kumbangi lai akapor baca ke jingkulmar khandriu khatnyau benai mensyua pembut nadu benai mi jong ni snap arja atulai kila pun ba ki briu nak jat briu ki baitei ki bat kiwi jat briu ki ba syong basang te apo Manipur kamtam gitu ki district ki bala syakta kilawan bandrung siang ni ke jelar jongi bat kibun ki kamtam ki snong jongi ki badan chik ki than madan riting Nongrem Hills kila imkra bat kiwi snong kila pen kelalong ki jaka syong donru ki balang ki ba repair ki bala ai jaka sa ki ni sipor hot kum ki nong chong snong jong ni ka than chate lam ngi su khia lor ka ni ki jingja ka baja ko Manipur ngi su khia ki briu ki ba syong basang tu Nrikum ka jat benriu pat nya ben sultu ru kum ka seng ka bepet ya ka bah ka miat jong ka jat benriu ngap ru ban perkat na ka beta ka jing bha jong ka jat benriu pro koi ke ka pelong ngi ban perkat ata kaliang kalong ba kini ki briu ki bawat ka jingwan ka jongi menta ka singi kalong ban wat jing tip lakat nungut kita ki briu ki bawalawan ban rung sing ni ka jela ka jongi hadin ka ni ka jingja jingkulmar hapo Manipur bala ka district administration la ka sarkar la ki police station la ki snong ki jongi ki don ne ki records ki babiang kenang ba ka jingkwa ka jongi ka long ba kini ki briu onda ka lakut ka ni ka jingkulmar ki de bende hai no shala ka jong snong bat ka baar ka bangi ni kwa ka long ba kini ki briu la de ki wan hang ni hari ka jongi hang ni ka snong ki jongi kim dei pat ban wat la ne ban apply ki epic khamtam ya ban long no kita ki nong snong ki bapura jong ka jela ka jongi di halor kita ki art ligimat nilawan ban halor kita ka phang nilawan ban ikendu yu additional GC na kaliang jong additional GC ula pentep yangi bat kat kum ga records ka baga DC office ka don ki don kumbalai spa tam ki brio ki belawan ban syong ban sa hapo ki snong ki repair hang ni ko iska sales ham tam ki ti snong po madan rating bat station neng bat na kita ki babun hinaki ki de ki balale thaino bat don ru na ki bedang syong dang sa Tika jing dawa ka jongi na kaliang jong DC office ka longba ka DC office ka de ban peti kana kini ki bri ki badon ki badang don menta bat kin bandang wan ru ngimtep ka jingja jingkulmar apo Manipur lanu kan kut kumba ka long menta ka jingkulmar ka dang yai peteng na kasi lesi ki bandang buon ki bri ki bandang wan ka jing dawa na kaliang ka seng ka longba ka beningkong ka district administration ka de ban patha ya ki snong gitaw ya ki dorbar snong ba ki de ban bu records bat ndei tang ki dorbar snong ki local police station ki local police station ki di bandon ya record jong kini gibriu ki bawan kamtam ki bawan na po Manipur but onda lakut kani ka jingkulmar ka district administration ki ka police administration ki di man pentik na baya kini gibriu ondai ban tha no sa kisnong ki baki ki wan but ka baar di ban pentik na ru bakini gibriu kim dei ban yo rung ha ka electoral rule tinakaliang jong ui additional DC la pentep ingi kum bakalong hi adu menta kini gibriu ki bawan bandrung sa kani ka jela ka jongi kamtam en po Manipur kinom yo lani kim shimla yo ya kalat ban pendrung hapo ka electoral rule bat kai ka pelong ru yang i ban ong ya ka district administration baki de ban pikir nama kum bakalong hi menta baro ngitep hadin ka jingja jingkulmar po Manipur ka jingrung jong drugs yang ni ka jela ka jingbun jong drugs ka jingbun jong ki nong deal lani ki nong supply drugs ngitep ha ka lenti ka bon ya ka de lembaga Manipur na ki wei pat kiri tika ka jingkwa jong ka seng ka long ba ka district administration ka police department
kini ban pikir bah kalau halor karung kami jong kini beriu bala dangim pikir bah yo ka kelap ban pelong ya ka jela ka jongi ban pelong ya ka silong na ka bentak itu ki beri bedon bentak ki kam bean ki ba fair kam tam ya ka kam khaidra skum kata ka jakari tengen ya ki dayu i mentala kat nu ka jingmi jong ki kubor ki ba fair na kini ki jaka ki ba ka cantonment area ka kam tra pilai i ka ga ba ka seng lalap hapo lum servi kidon kumbah praspa adu prapo adu sispa ngut kita kinong kilong yeng kibasa apo kata kajaka jong tau defense estate officer baki ong ba ka cantonment lane ka defense estate officer ki kamtrai bagi tu ki bri ki shushong be an hang tu ka ba ar filai i ka jingkem jong tu bri ka ba khai drugs hang ni shlong bro ko we napo kajaka ka ba cantonment area kalong trai ba ndi ta kata kila bun ki kubor ki bangingi yo ya ka jingdon jong ki brio ki barung bumi apo kini ki jaka ki ba cantonment area ka kamtrai ki bale ru ki kambean ki ba fair hang ni apo shlong di kum ka sengi so khialor kini ki namar bale kum kalong hi kini ki jaka jong ka cantonment area kimdon kinong pet kinong peniat namar ba ki dorbar shnong ki jong ki badon ki baya jan ba kini ki jaka jong cantonment area kam itu ya kini ki bor shnong ki jong di kani ka pelong yo brio nakanu kajaka illegal immigrants kila banong lani ki criminals kila banong kin wan shong wan sa da ka besuk ang kini jaka jong ka cantonment area but kin le pat iki kambe an fair but ka baar ka ba pen imaru yangi ka pen itiang kalong bayo ki don ki brio ki bawan ban shong ban sa kini cantonment area but kin apply pat ya ka epic kam tam ya ka epic but lada ki yo ban apply ka epic kan long ka jing ma yangi kum ka jat ban fair pat ti halor kita ki na kalyang jong ka seng ngiwan ban yakendu ya ki bor district ban kentu yiki ban dawa yiki ba ka district administration kadai ban batha ya ka cantonment area ya ka cantonment board ba kidai ban lum jingtip ya ka jingdon jong ki brio ki basyong basa bat kumju ru ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio hakini ki jaka ki ba cantonment area kalong trai ba ka baar ka jingdawa na kalyang do ka seng galong ba ngiyo jingtip ba kini ki cantonment area ki don kita ki self style council ki self style committee kita ki welfare committee kiba beri kiba syong basa angtu ki shoot how hi but kini ki committee pat ki ai kita ki certificate kiba fair mentaban apply ya ke epic la dolong nong syong snong kamtam ya ki harilum khasi ba jantia ka election commission lane ka ki board ki bade pe ki election ki pan ya ka jing pensisha ne kirang ba snong lane ki dor ba snong te hakini ki jaka pat kiba ki dor ba snong ki jongi kim don board bun ni kini ki beri ki shem ki kot kisla ki ba ai kini ki welfare committee lane da kini ki council tengi kwa ba ki board ki badai pet ki election kim dei ban priang ye kum kini kijing tho kena kini ki beriu kin yo arung haka electoral roll tina kalyang jo ka seng ila kren na ka basya ka baningkong ka jing dawa kalong ba ki dei ban lum jing tem ya ka jing don jong ki beriu ya ka rung kami jong ki beriu ka baar ki dei ban peti kena ba kini ki self style council ni ki committee kim dei ban yo bor ban ai ki certificate na ka benta ki nong snong kenang ba maki pat kin yo ban thep ya ka bot la ban enroll apo electoral roll don benta ka jing ekran badu edc di nakalyang ka jong i imdon kum kata record reka i ka ba pelong yang i bangin pikir ya kani ka jing rung naman ni sutu ba bon kini ki basa akem haki kam drugs kam tame ni i ba de ki bri ki bawan napo manipur te kata ka ba pelong yang i bangin ong i district administration ya police department ba ki de ben pikir ya ka rung kami jong kini ki bri ba yo ba kini ki bri ki bawan na kini ki jela hot kila banwan ka dur jong kinong tedwer Negi lapat ban sim kabu ya kani gajaka ya ni ka lat ka bangini ay ban syong bansa. Di kumakalong menta nakalyang jo ka district administration kimdon ya kum kata record ban ong ba nakini gilay spatam kidai ginong hydrox ni kimdai ginong hydrox ngi ong ba ngidai ban long pikir pa yo ba kita ki beri ba don benta ka kam hydrox yo kisim kabu ya kani gajaka ay lat jo syong bansa. Kini gilay pa kumakalong hi nakalyang jo i mentai ong ba indang wat ya ka jingken haduk kan nungut ki bla lek phai bat kan nungut ki badang syong nang sa andri ki ong ba ipentep ru yang ni bo majority ni kini gilai spangut bun ki la lek phai ndai ya bagi lek phai sa manipur ki lek phai sa ki wei pat ki jela jong kan negeri india ki don tangkat tu kan ningut ki badang syong nang sa ya ka ba na kalyang jong police department na kalyang kisnong bo kumju na ka district administration ki pet ki balada ki kwa ban lek phai na kalyang jong ki facilitate ru ya kata ka jingkwa ka jong ki ban lek phai sa kinunu jakab ki kwa